Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagamenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. MDC jangka mahti konstituensi ba Charles Marngar, haka arpo terek jumbang arjar arpo, urai kendo yau sembut menteri rangba jangka jela, uba preston tensong ban pensngawi ki jing jangki pajba kamtam kito ki bomdan ya ka ration card. Habai keren bagi la patai kubor nakaliang uba Charles urai thu ba haka khat khandai terek jumbang arjar arpo, udang leit ban pej ya ki jaka baka shnong terso kala pen khre ban pensa ya kito ki bon phai na ki we ki jela nakaliang jangki pajba kila pen paw ya ki jing kabaki ya kendo kamtam ya ka jing bombyang ka bam kadi kumukhaw hakaba ki badan ration kan ki yo yo khaw kat baki bom dan pat ki do bat ki shem jing khot ekstip jong ka snong ngila don ka jing song perkhat ban pet sani baha nak manta kine ki pai nong song snong jongi ki longying ki bom don hakalis lane ki bom don ka kat ration te nakaliang jonga usadar lembat ka jing ya trelang ki rang ba snong ngila dep le ya kalis ngila dep ay ya kalis na ka manta kito ki bom don ki kat ration ban ay sa ki office hadu ki office yung video ngila legbu ya kine ki list na ka banta kito ki bom don kat ration bat hangto la don ru ki badon kat ration bat la mention ru hangto ya ka rimak balaong ba ki bom don kat ration bat ngila dep somit lot baro kine ki jingtho sapo office henry hadu menta kam don ka action na ka banta kane ka jing legbu jongi ya kane ka list bat hadu menta kine ki bom don kat kimpat yo ne ukhaw te de namar kata ngambang se namar hakajing sya kajing tangan ki bapli ki baduk ki basya kiwan bantit jingkhang yang aman kapor kiwan ban keli yang lanong inyo ne ukhaw uba ka sarkar kan ai ngilay iba hakiwe kiwe ki snong kilayo ne ukhaw henre hangne pat ngimpat yo ne ukhaw te de namar kata bakilawan tit kilawan kerpat yang aman kapor kiwan haying jonga ban kerpat te de namar kata ngi kiru rang ba ngilay perkhat ban ngilay song sani ba ban ngilay perkhat ba bangin pentip no sya umdisi te de namar kata kana kapor ngapla lang ba kijinge kijongi bangimla ban le namar klem dadon kano ka jingyarap lane ka jing ya kersan lem ngimla ban le te de namar kata ha kana kapor ngapla ya pi ngaong ba kane ka jingwan ka jing khot jungi UMDC namar ngi kermen ba UMDC badan borom jungi iba Charles Marngar in sumbaha ban kit kya ban pen poy ya kane ka masjid lane ban pen poy ya kane ka apil ka jungi sya ka sarkar sya deputy CM ubadai ban pet na ka mata kane COVID-19 tenga karpat ba UMDC jungi un sim kya ya kane ka kam ba ka jinge ka bangi kendu kum kinong song snong kum manga mapi kamtam kito kilong yang ki baduk ki bom don kat ba ngikerman ba ya ki jinge ki jongi kumbang ila pla menta hakmat jong MDC ngikerman ba ki baro UMDC jongi unsung ba ban kit kya ban le ya ka badon kam ban le tinga sania kini ki baro hakakti jong MDC badan borom jongi ngakerman ba kane ka jinge lang ka jongi hakane kasngi ka jinge lang jong pi om ka bang kami ngiteng ken ya ka ain lane ka rule ka ba ka government ka labu lane ka sarkar ka labu hende tang na ka jing dang na ka daw jong ukpo jongi sya bangin song haying ban set ban ngap jar hendre udawa pade baklem ka bam ngimla ban le ni kermen ba MDC badan borom jongi un sim khya ya ka bat un pet ya ka ba ka ba udai ban le hakakti ki bahlor bat ban pen poy kanang ya kana ka masjid sya ki bahlor khamtam ha deputy CM jongi mahadin bau sordar lafun yang pentip sanga ya ka jing ka bagi kendu hawai de bat ukhaw bat kumta na kaliang jongaru wala sim khya banwan hak de kusno bat ngampoi perkhat bakin don kat ni ka kumbala keren sakmat yoma ka jing dawa jong ka jing dup ka jing kerdu kimban se ban yelom kat ni ban persngo nang ban persngo sa ka sarkar lang ba jonga dina kaliang go jonga habangawan hang ni ngasngap ya ka jing ut ki jongki bat ngasyam ngalap ba hakane ke snong hi bat ki snong gi mamarjan bat hakane ke konsumsi
ki babon ki breu ki long ki baduk ki bakerdu ki don hapadeng jong kejing ya oi nakaliang jong ke sarkar ngitip bahagi ni gisngi mat sedang jong ke lockdown kila patha ikirang ba snong yi ki sordar snong yi ki nong elam snong ki jong bakin submit yi ki kerteng jong itu ki breu ki long yeng ki bomdon ya kini ki kat ration bat ke basosi kalong ba haduk mentahi nakaliang jong ke sarkar kampat la ban lei yei kampat la ban penpoi ya ki jengirap sya ki tu ki long yeng ki ba nakaliang ki nong snong kirang ba snong kila submit ya ki tu ki kerteng ki bomdon kan ke ke bangadon ban kerpat hang ni nakaliang ki jong namar ngayo isi syai ke jeng jong ki pat ba hagane ke konsumsi ke jong ibat ngangai kan ne ka ju ke jeng kalong haki wei ki konsumsi ru te namar kata ngabu kan ne ke jeng kerpat sa sarkar itip bakam dei ke basok ke sarkar hukum gane ke por ban yele ya kene yong ne ke jepang gane ke klam ke besok kai kamsuk ban penbiang ya kawai pakawai ke snong ndai namar ba ke sarkar kelap tha igirang ba snong ban submit iki kerteng ki pai ba ki tip mentah Kimi lenti ban yo ai yang abu ke jeng kerpat balada nakaliang jong ke sarkar kin so bah ban thau kilat ban penpoi ke jeng erap nak ban ta jong kiru baki niru kin lai na ke jeng syatkan amar kumbalong mentahi ki bayo yau khau uniu khau yo ai ki yo tang kitu badan ya kene ke kat AAY bat ke kat PHN ki wei pat de kim yo uniu khau yo ai ya kadon ke jeng kimi lenti na ki pai ba nong song snong namar balade ban submit ya ki kerteng jongki ade ban lomban langi kerteng jongki da ki rang ba snong lane da ki sardar snong ya kene gede ke jeng kerpat ke jonga ngadon ke jeng sokya da kam da ki ni pai ba ki badon hang ni paro iwan lang hang ni bapli ki ong namang bangit kan ke po ngiwan hang ni da ngim tangan ngimwan ban lom hang ni lada ke po jongi kam dawa ngimwan ban lom hang ni ki namar kata nga kerpat sigi bor ki bahlon makin sobha ban pejlem nak mata kene ke wei pat ke jeng hapadeng ke jenglut ke babun hapadeng ke jeng ke babun ke sarkar ke hapan le ngadon ini ijing kerpat ke sarkar bakin sobha ban thau kilat kilenti nak menta kini ki breu ke jongi ha ke jala ke bi ke jongi to ke jengi kendo ke jonga ya i deputy chief minister jong ke jala ke jongi ba presiden dan som na si ke de betang awai ke jeng penso ke jonga ni ke jeng jongi pa kat barang le si konsumsi ban inspection ni quarantine center menin ke sini kapan gendit yang bagi pai ba snong terso kila yelung pai ba bat kilawan mani kendo ban ngam ban snow ye jeng ke jongki te kata ke jeng ke de remede bat kebam ke di jongki namar kumba fitip babaro ki snong kidan kinong snong kidan ye ka ration AAY bat PHN dikini ki si badan ka AAY bat PHN baro ki yo ni khawi ai dekat ba ki balai nang ta ba de kim yo ai do manta balai ke pelong yang manwan kendo nama nakalian jongki ru ilong yang man persno ke sarkar namar balai namar ba hakini ki banai balada nakalian jong ke sarkar kala da ban betha ikirang ba snong ki sardar snong ban sim ki kerteng jong ki nong snong ki bomdan kan ban submit show block development officer dadin begila da submit no hadu mentahi impak yo kono kubor ke jingirap nak menta jongki dikum tanga kuat banwan ngawan kendo deputy chief minister ban yo jing sai kan di habang lai kendo i mentang sini nakalian jong i apen sai da omba imla ban batai lut namar bai om kejeng pun kam ke jong i om saya keren bagi officer in saya pendai bagi para minister jong i ke ai ke bagi de ban le kenang ba ila ban ai jong sai ban bagi pai ba te lai kular yang ba la sai ke sini in ai jong sai pai ba ni beri yang sim dia kabu ban ai beli deputy chief minister jong i ba presiden so ada jing kunduk jonga ban sing te namla tam taban pau ke jing songi ya ke jing tristong ke jong i met labat sini lambiang ke tiak kadam nam ta ke jing ke jing yang jong ki pai ba jong ke jala ke jong i kum ju ke jing jong ke jala ke jong